Karibhoy District Sport Association RBDSA mendagasngi kakalai trek kelalengkot arjar apsau kalai jingkit bok yang saya kirang berkite yelekai athletics haswa bikin mi na Ribhoy District ban lej isu menta Kalempung yelekai Meghalaya games kabasan kaban salong hatura da kabapelong ya kasen off program ha office DTO no po hakategas ngi lawan ru ban pensit pensengai lang daga jingdan lang uba balajit rani MDC kanong po ba RB Shadab Presiden ka RBDSA ba GS Shadab General Secretary pat kiwi-kiwi ki official jong ka RBDSA. Bang, awak ambil tok. Program nengkong ngapan pau di songo yo blay ubala penlayangi baro kum ki official jong ka RBD Ribhoy ke jongi ki khun samla ki don ki sap ki phong ki ba kum ki we ki samla ki don bat kumalakren sakhman ha ki snem ki ba kham mansua nim da kham yo e ki platform ki ba kum kini andre lang ba ka jinyalam jong ka RBDSA ki samla jong ka ne ka dong Ribhoy ki jongi ki la yo ya ka lat ki la yo e ka platform ban sei ya ka sap ke jongki kena makata nasngo ban penpau ke jing publik ke bakar pang nengkong ya ka RBDSA ka bala persang ban trestom si bon ke jing himat nitip ya kata Andre Pimsem la ino ya kini ki kun hep ki jongi ki balong ke lawe jong kadong bakat hang ki jongi nama kata nasngo ro ban ong bakum ki kun samla lane ki samlalut ki jongi ki badang don ke sngi kerta ki badon ka sap ka bau bleu la ai hafi him de ban penle no ya kane ka kabu ka banakaliang ka RBDSA kala tristom na ka banta ki jongpi ni germen scam bakum ki samla ki badang khi dang san pin sim ye kane kalat nadu ka mensim ki jongpi ba pin penpau ya ka sap ka bangong phi don namar ba nyimla banlen balada pidon kono ka sapru lada pimmi sakhmat pinnomla ban penpau ya kata kasap ka bau blei udon kabar nang ta ngasmo ban ong ka jingjop ka jingrem hauburi kandon be Henry ka jinya sim benta ka jongpi kalong ka bakongsan hadu kata-kata nga kermen scam balada menta pinlei lese pinnomla ban poi hau thong katakan nom de ka bakut na ka benta ka jongpi kata-kata ka jing sedang hakano ka benta nyin nomla ban poi sendet hadu uklear jong kanam ni hab ban mat e ki jingrem ni hab ban mat e ki jing syak keno ni hab ban mat e ki jing syak kren henrei ubriu ubadan ka bensim ka baraikut ya ka ban yo ya kanam de ban sakut hangta ni de ban sim ba kita ki de ki lentian ki bakum ubriu ni de ban ya te kum ki nong yele kai lagade haka football lagade haki athletes lagade gino ki discipline ro ni de ban sim halade ya kata dengan nakali yang gajongaru akan ga por ngasngo ban tentu ya phi ki samla lut ki jongi haka bang ilek hangte ngin wanra ya kanam bat ko burom jong kadong bagat hang ki jongi kumba senior vice president ada ban keren kajing kitli lane kata ka responsibility kadon hapi menta ban wanra ya kanam jong ka Ribhoy district ke jongi hakip suabe pinbi nang ni hilakit ke jingkit ke bakhya bha haga khli ke jongpi ke terpeng ke jongpi one ke jingle jongpi nang ni stura amdei tang ban song pos not only to enjoy in traveling in journeying to Tura. It is not an excursion for you. It is not a sightseeing for you to Tura. You are going from here with honor and respect of Ribhoy district. Pilih nang ni, kai ke dream ke hidon kalong ba, I will bring a medal for my district. The fame and honor will be your name. Tang pakabrom ke bakraw ke dayjong ke district ibrok kaway. Dengan lapej baik ke durkmat jong pi boys and girls, borok athletes, you have got a medal prospect, so do your best.
ma nang ta ki don ki protokol ki baka MSOA kala ai na ka banta jong phi kan ma wat pun kenya ki nadu ka timing ba phin rung je kasa ka timing ba phila ban mi sebar kan mau ba kan mau ngala keren phi kita ka burom wat penja burom da ka ba pun kenya kata they are very strict himlong free kumba yele ka henong po la ne le ka silong kay per kanay gidi mi kala games nang ta village sebar lalong sabar nomor kada istura de hadian ka prabaje medmit mlong suban mi balada kilam mano penja burom sa Sylvester bat sa Robin kibade pe yapi ngingi la entros yapi hakini arngot you are under the command of Pak Robin and Pak Sil. Don't take advantage. You see Sil is always smiling. Don't take advantage of his smile. Sasil melele ke paman. I don't want that will happen to you. Ngam kwa begini contingent kejungi kan jia kata. Long kena numar bagi sport person ni barbor ke burom berdisiplin kadang hakmat ha. Ubom don disiplin he is not fit to be a sport person. Tuat penkenyi kita berokoi nang ta